Shubor nagaslem jong unongsan hima. Ka dorbar snong nong jerong lingba ki nong ilam snong ki bahakman mentaka sengi ka kan retri ukalaling kot arjar arpusau kila pen benapa itba ban nadu ka arpu nyoterik bat haka step arpu pratrik ukalaling kot arjar arpusau kala rai ban khangnya baro ki jaka jengok kai perthai ki badan hapa uput usam jong ka snong namar ka jingdon jong ka jingya seng samla mau kenro presbyteri hapo ka balang presbyterian nong jerong kumta ka bedai bat kanina kaliang ka snong kum sibenta ban lat na kanu kono ka jing kapnya ni sakut kali batru baka jingya seng kan long ka bayat bet yai renti kum ka snong hi kala rai ban khang shwai ki jaka jengok kai perthai ki badan hapo ka snong hagite ki tarik ki balabo Kublai sibonyo pi baro kene galong ka jing pentep aga dorbar snong jrom badadu ka janmit ar pinyo torik bat kum juru ha step ar popratorik jong benai kelalungkot ar hajar apusau ka dorbar snong jrom kelarai ban khang lut ya baro ki jaka chung okai ki badan hapo jok snong amar bakadon ka jing seng samla mau kunrau prostri hapo kabalang prostri nong jrom kumta khnang bakan light na kanu kajing heng ki kali kum juru ba kajing yeseng kan yat bet renti tang larai bangin khang ya paro ki jaga jukai hakitai asni kublai sibun na benta kajing terelang jopi